Ngin shim ka nombar jingrwai, ka nombar 336. Ka nombar 336. To ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step, na ka bynta ka jingaiei, ka jingkyrkhu baroh kaba u dang teh seh ha la jong ngi iwei pa iwei. Ngin nang aiti ruh ïa baroh ka jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngin nang duwai markylliang. U Trai u la pynkham dih ha la jong ngi ïa ka kamram ban duwai bad kyrshan iwei ïa iwei pat ha ka jingim mynsiem. Ai U Trai un nang treikam hapoh jong ngi iwei pa iwei da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid. Ngin nang duwai ruh na ka bynta ka jingïada jong ka snam ba kordor jong U Jisu Khrist ïa ka pyrthei baroh kawei, ïa ngi iwei pa iwei, ba ngin dup long ki khun kiba laitluid da ka jingai bad ka jingisynei ka jong. Ngi duwai ruh na ka bynta i Fidalin Karmalki bad kumjuh ruh na ka bynta i Cecilia Ryndong, ba kin ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïasnoh na ka jingpule ba nyngkong na ka shithi jong u Paulus Bakhuid sha Philippi, ba ngi dei ban don ka jingtip bad ka jingshemphang ha ka jingim jong ngi ban kheiñ kordor ïa kiei kiei baroh kaba shane. Bad U Trai u la kwah ba ngin long kiba phai sha ka kynjah bneng ban ïa ka kynjah pyrthei. Ïa ka khyllipmat ngi laitluid na ka bor jong ka kynjah pyrthei, ngin sa long ki jong U Blei bad ngin sa long kiba khuid ha ka jingim jong ngi bad ngin sdang ban im ruh khlem thohbria, khlem pop. Ha kane ka khyllipmat to ngin nang thrang naduh ka dohnud, ko Trai, pynlong ïa ngi ki khun kiba puson bad thrang ïa kiei kiei baroh kaba kynjah bneng. Bad ha kajuh ka por kyntait ïa baroh jait ki jingsniew, ki jingtlot kaba don ha ka jingim jong ngi, ha ka jinglong khynnah, jinglong samla bad ka jinglong longkmie longkpa, na ka jinglong lorni, jinglong tharai sniew, jinglong ban bishni khlem nongrim ïa kiwei bad kumta ter ter. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, ngi long kiba duna ha rukom. Map ïa ngi, sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Nga phla ha U Blei Kynrad bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ka pyrthei ba kin dup shem lap ïa ka vaccine ban ïada ïa ngi na ka jingpang Covid. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khynnah kiba pule sha ki skul, sha ki college, ba kin dup ïoh ïa ka jingkyrkhu khamtam ha kine ki por jong ka jingpule jong ki. Ngi duwai na ka bynta u Papa Bakhuid Pope Francis. Ngi duwai ruh na ka bynta ka American presidential election, ba U Trai un nang ïada ïa ka pyrthei baroh kawei lyngba ki nongïalam kiba biang ban ïada ïa ka jingim Khristan. A Blei Trai Kynrad, me la tei isynei halor jong ngi ïa ki spah bha jong ka jingïeit jong me lyngba u Khun jong me, uba la pynmong ïa lade na ka bynta ki pop jong ngi. To ai ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba tyrwa ka nguh ka dem jong ka jingïeit jong ngi, ngin lah ruh ban pynbiang pynhun na ka bynta la ki pop. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi u Paulus sha ki Philippi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 11. U Paulus bad u Timotheus, ki shakri u Khrist Jisu, ha ki riewkhuid baroh ha u Khrist Jisu kiba ha Philippi, lem bad ki nongsharai bad ki dikon jong ki, ka jingaiei bad ka jingsuk ha phi na U Blei U Kpa jong ngi bad na U Trai Jisu Khrist. Nga ainguh ïa U Blei jong nga man ka por ba nga pyrkhat shaphang jong phi, bad man ba nga duwai na ka bynta jong phi baroh, nga duwai da ka jingkmen, namar phi la ïoh, phi la ïarap ban pynphriang ïa ka gospel naduh ba sdang eh haduh mynta. Ïa kane nga da sngewskhem shibun eh ba uta uba la sdang ïa ka kam babha ha phi un sa pyndep ïa ka haban da biang haduh ka sngi jong U Khrist Jisu. Ka long kaba dei keiñ ba ngan sngew kumne shaphang jong phi, namar nga da ïeit ïa phi baroh, ma phi baroh kiba la ïoh bynta lang ha ka jingaiei ba kyrpang jong nga, mynba nga la shah set ha byndi, ne nga la dei ban ïada bad ban pynskhem ïa ka gospel. U Blei hi u lah ban sakhi katno nga angnud ïa uwei pa uwei na phi da ka jingïeit jong U Khrist Jisu. Nga duwai ba ka jingïeit jong phi kan nang roi nang roi kyrhai ha ka jingtip bad ka jingshemphang, khnang ba da ka jingïatiplem basngur bad ka akor ba khlem thohbria phin nang ban ñiewkor ïa kiei kiei kiba shongdor da shisha haduh ka sngi jong U Khrist, haba phin sa kot ka jingbha ba jngai kaba U Jisu Khrist u pynmih ha ngi na ka bynta ka burom bad ka jingïaroh ïa U Blei. Ka ktien jong U Trai. Na ka Salm 111, ka nambar jingduwai 804. Na ka Salm 111, ka nambar jingduwai 804. Ngin duwai ka Haleluya. ba lait tang da nga. Rwai Alleluia ïa U Trai. Rwai Alleluia ïa U Trai. Rwai Alleluia. Rwai Alleluia. Rwai Alleluia ïa U Trai. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ïa me ko Trai. Ha kawei ka sngi Sabbath, U Jisu u la leit bam ha ïing jong uwei u rangbah Pharisi. Bad ki paidbah ki la ïapeit siar ïa U Jisu. Uwei u briew uba at top u la wan sha u. U Jisu u la kylli ïa ki stad aiñ bad ki Pharisi, hato ka aiñ jong ngi ka shah ne em ban pynkoit ha ka Sabbath? Hynrei ki la sngap la ka sngap. U Jisu u la shim ïa uta u briew, u la pynkoit ïa u bad u la pan noh. Nangta u la ong ha ki, lada uwei na phi u don u kada ne u masi uba hap ryngkat hapoh tliw ha ka Sabbath, hato phin ym sei ïa u bak bak ha ka Sabbath hi? Kim shym nang ai jubab ïa u shaphang kane. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka jingpule na ka shithi jong u Paulus sha Philippi. U Paulus bakhuid u kyntu ïa ki nong Philippi ba ki hap ban nang roi ha ka jingïeit U Khrist. Bad ynda ki roi ha ka jingïeit U Khrist, kin sa long kiba dap da ka jingtip bad ka jingshemphang ïa U Trai. Katba ngi don ka jingtip bad ka jingshemphang U Trai, kaei ka jingmyntoi? Ngi hap ban roi ha ka jingïeit U Trai, ngi dei ban roi ha ka jingtip bad ka jingshemphang. Haba ngi long ki briew ba don kane ka jinglong, ngin sa sdang ban kheiñ shongdor ïa kiei kiei babha bad ïa kiei kiei bashisha. Ban kheiñ shongdor ïa kiei kiei babha bad ïa kiei kiei bashisha, tang kawei ka lynti. Roi, long kiba kloi ban trei shitom, ban roi ïa ka jingïeit U Khrist, ym ïa ka jingïeit ïa ka pyrthei. Te haba ngi ong roi ha ka jingïeit U Khrist, automatically ngi sngewthuh ngi donkam ban hiar ïa ka jingïeit ïa ka pyrthei. Baroh kiba hikai ka don opposite. Ngi sngewthuh ha ka skul ngi pule shaphang ki ktien kiba opposite, kiba pyrshah haba ngi shim kano kano. Te haba u Paulus bakhuid u ong to long ba kloi ban roi ha ka jingïeit, kaba mut ruh to long ba kloi ban kyntait noh ïa ka jingïeit ïa ka pyrthei. Haba u Paulus bakhuid u ong to long ba kloi ban pynheh pynsan ha ka jingtip bad ka jingshemphang jong U Blei bad ïa kiei kiei baroh kaba shongdor, ngi hap ban nang ban kheiñ duna ruh ïa kiei kiei baroh kabym shongdor. Kaei kabym shongdor ha ka jingim jong ngi ne ha ka pyrthei ka long ki jingsngewbha. To ngi hap ban nang ban kyntait ïa kiei kiei baroh kabym shongdor ha kane ka pyrthei. Bad ngi haba ngi roi ha kane ka jingkheiñ shongdor ïa kiei kiei kaba bha bad kiba shisha, ngin sa long kiba khuid ha ka jingim ka jong ngi. Bad mynta haba ngi poi sha ka gospel, ngi dang ïohsngew U Jisu u la leit bam ha ka ïing jong uwei u Pharisi. Bad ki Pharisi ki don barabor ïa ka jingduna, ki bym kheiñ kor bad kheiñ shongdor ïa kiei kiei ba shisha bad babha. Ki long kiba kheiñ shondor ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei, namar ki la sdang ban ap tap ban riam ïa U Jisu sha ka jingkynnoh. Bad U Jisu la pynkheiñ ïa ka hukum jong u Moses. Ïa ka jingangnud jong ki Pharisi ka long kumno ki lah ban riam ïa U Jisu da kaba kynnoh u pynkheiñ ïa ka aiñ jong u Moses. Nangta ngi ïohsngew la wan sha U Jisu hangta uwei u briew uba pang atok. Kaei ka jingpang atok? Ka jingpang atok ne dropsy ka long ka jait jingpang kaba ktah ïa ka tissue jong ka met jong ngi, bad lehse ki mat jong ngi, ïa ki mat jong ki kti ne ki kjat ne ko siew, bad kiwei kiwei ki bynta jong ka met. Nangta ki sahkut ïa ka fluid, ïa ka um. Ka jia bun sien namar ba ki bam shibun, ki bam palat. Ïa ki briew kiba bam palat ïa ka lymmitriew ki lah ban ngop ha kane ka jingpang atok. Bad kumjuh ruh lada ngi buh, lehse hangne ngi ngim don ïa kane ka aquarium, haba ngi buh ïa ki dohkha ha ka aquarium ban pynitynnad ïa ki ïing ne ha kano kano ka jaka ngi shait ïohi ïa ki dohkha ba itynnad ba don bun rong. Bad ki buh ïa ki ha ka um, um bakhuid, nangta ki ai noh jingbam nabar. Bad ki dih kata ka um, ki im ha kata ka um. Suki pa suki phi lah ban ïohi kine ki dohkha ki la sdang ban heh kloi, bad don ruh ïa ka jingma kum kine ki dohkha ba kin ïap atok, dropsy. Ha kajuh ka dur ka don jingma ïa ki briew. Hangne U Jisu u ïakynduh uwei u briew uba don ka jingpang atok, dropsy. Bad phi lah ban mutdur lehse ïa ka met ka phad jong u baroh la at. Lehse um lah ban ïaid bha namar um lah ban rah kti, um lah ban ïaid, um lah ban pynkhih ïa ka met namar u la sngaid palat namar kane ka jingpang. Namar ngin sngewthuh, ban long ba sngaid ruh ka don jingma. Ïa kiba sngaid kim lah satia ban ïaid suk namar ka khiah ïa ka met, nangta ki pang ïa ki mat, kaba shibun ban sa raikok. Namar balei? Ngi kham sting, katba nang sting ngi lah ban mareh, ngi lah ban kyndit na dong sha dong. Te don bun ki briew ki bam khlem pyrkhat. Don ki khynnah ruh ha kane ka juk kaba mynta namar ka fast food culture. Fast food culture. Ki khynnah skul khamtam lei lei. Man ka por ki rah pisa na ïing, nangta ki tied ïa kine ki, ïa ki jingbam kaba ki shuwa ha ki dukan, itynnad ban peit, hynrei sniew ban bam. Te kane ka fast food culture ka nang roi ha ki hotel baroh baroh, ki don kine ki jingbam, ki pynbam ïa ki jingbam, hynrei ka don ruh ïa ka bih ha ka jingbam. Na kata ka daw, khynnah rit, khynnah samla baroh ki ngop ha kane ka fast food culture mynta. Kan sa jia aïu, kin sa sdang ban atok. Kin sa sdang ban ngop ha kane ka jingpang atok. Haba ngi kren shaphang kane ka jingpang atok, ngi dei ban pyrkhat ruh ïa ka jingpang mynsiem. Don ki briew kiba sdang ban ngop ha kum kane ka jingpang ha ka jingim ka jong ki, dropsy. Balei? Ïa kine ki Pharisi kiba wan ban kynnoh ïa U Jisu, ki don da shisha ha kum kine ka jingpang. Ïa ki khmat jong ki ki la at. Ïa ki shyntur jong ki ki la at, tang ban wad ïa ka jingduna jong U Jisu. Ki la kren pyrshah ïa U Jisu. Bad kim shym la ïeit haduh katta katta ïa ka Sabbath. Hynrei ban riam ïa U Jisu ki ong ki dei kiba kyrshan bad kiba ïada ïa ka Sabbath. Sabbath ka dei ka jong U Blei. Ka sngi kaba khuid ka dei ka burom jong U Blei, ym dei ka burom jong ngi. Ngi hap ban nang ban ïaid sha ka burom jong U Blei, ban ïa ka burom jong ka pyrthei. Bunsien ngi ïaid bakla ha ka jingim. Hangne ngi lah ban ïohi, haba U Jisu shuwa ban pynkhoit ïa une u briew, hato ka long ne em ban pynkoit ïa une u briew ha ka sngi Sabbath? Nangta kine ki briew kim shym la jubab. Namar bunsien ha ka jingïakren bad ka jingïatainia bad u Jisu, ki la tip lada ki kren ma kane ruh kim lah ban pynrem ïa u Jisu. Teng teng ngi don ki por ngi ruh ngi sngap ja, ngi sngewthuh kam myntoi ba ngi kren namar lada ngi kren hano kano ka dur ruh ka lah ban bakla, te kaba shibun ban sngap ja. Te kine ki Jiw, ki Pharisi ki la sngap ja haba u Jisu la kylli, ka long ne em ban pynkoit ïa ki briew, ïa kiba pang ha ka sngi Sabbath? Kin jubab kumno? Lada ki ong kam long, kaba mut u Jisu un kylli, balei pat phi wan Sabbath? Ban ïakynduh ïano, ban leh bha ïano, kaei ka jingmyntoi phi wan ban duwai? Lada phi ong ym dei ban leh bha ïa ki briew. Nangta ki ong ka long ruh ban leh bha ïa uba pang, te lehse don ki briew ki ban kynnoh ïa kito, kaba ban sngap ja. Nangta ngi lah ban ïohi ter ter u Jisu la ong kumno, phi ki briew phi sngap ja, nga sngewthuh kaei ka jingpyrkhat jong phi. Phi sngap jar ym dei namar ba phi ïeit ïa nga, ym dei namar ba phi sngewtynnat ban pynkoit ïa une u briew. Hynrei namar ba phi la kwah ban wad daw ban kynnoh ïa nga. Hynrei u Jisu ong kumno, phi ki briew ba kloi, haba u kada ne u masi u hap ha ka tliw ha ka Sabbath, phin leh kumno? Hato phin sei ïa u kada ne masi ne phi ong, oi, kane ka dei ka sngi Sabbath, te ym long shuh ban ktah ïa u masi u kada, ngin sa nang sei ïa u ha ka sngi kaba bud. Kan jia aïu ïa u masi bad kada lada u hap ha ka um bad ym don lad shuh ban khie? Kaba mut un ïap. Hynrei ym don kino kino ki Pharisi kiba ap haduh ban da dep ïa ka Sabbath, kin mareh, lehse ki tip ïa ka jingtip ba ka u masi ne kada hap ha um ne ha tliw, un hapdeng ka jingïaseng hi un sa mih shabar. Kumba lem ma ngi ruh. Bunsien hapdeng ka jingïaseng ngi mih shabar, lada ring ïa ka mobile phone jong ngi, la wan ba ka message, don ruh ki briew ki peit, lada don kino kino ki kot ruh ngim duh kynmaw. Te kine ki Pharisi ki long kiba arsap. Lada ki ïoh jingtip ïa ki jingdon jingem ïa ka spah jong ki ka dang jot ha ka Sabbath, kin leh. Lada shu mutdur, lada don ka ding khlaw ha ka kper jong ki, kin leh ban pynlip ding. Lym kumta kin sa bam lut ïa ki jingdon jingem da u ding, da ka ding. Te na kata ka daw u Jisu u ong, phi long ki briew ba peit ïa ka jingmyntoi shimet. Lada dei u kada ne masi, phi kloi ban sei. Bunsien ngi ruh ngi long ki briew ba kloi ban sei ïa u kada ne masi, ym ïa ki briew. Bunsien ngi kloi ban ïada ïa ka burom jong ngi, ngi kloi ban peit ïa ka jingmyntoi jong ngi, ïa ka spah jong ngi, ym ïa kiwei. Na ka bynta ka spah, na ka bynta ka jingmyntoi, ngi tad burom ïa kiwei, ngi kren sniew ïa kiwei, ngi lorni pyrshah ïa kiwei, ïa ki khmat jong ngi ruh kin shad kylleng kylleng. Ka leh kumno, ma ka leh kumno, ma u leh kumno, ma ka kren kumno, kumta ter ter. Ngi long ki briew ba wad ïa ka jingmyntoi. Na kata ka daw u Jisu u ong, phi long ki briew ba wad ïa ka jingmyntoi la jong. Hynrei ïa kiwei phim nud shuh ban ong. Na kata ka daw ha kawei pat ka jaka u Jisu u ong, kordit ïa phi ki Pharisi, kordit ïa phi ki Sadusi, kordit, kordit ter ter, u Jisu u ong. Balei? Phi long ba kheiñ kordor musli musla, hynrei phim ju ïeit ïa ki para briew. Kane ka dei ka jinglong arsap ha ka niam. Ha ka jingim Khristan jong ngi ruh ngi don ïa kane ka jinglong arsap. Lehse ngi duwai ruh namar ka jingarsap jong ngi. Lehse bunsien ngi leh jingïaseng ruh namar ka jingarsap jong ngi. Lehse ngi don jingmyntoi lada nga leit sha ka ïing mane, lehse nga lah ban ïakynduh paralok jong nga. Ym dei namar ba nga don ka jingthrang ban roi ha ka jingim mynsiem. Te u Jisu u attack ïa baroh ka jinglong arsap jong ki briew kaba ïadei bad ka jingmane. Nga wan jingïaseng, nga wan mass, balei? Namar nga don ka jingïeit palat ïa U Trai. Phai biang sha kaba u Paulus bakhuid u ong, nga kheiñ shongdor ïa kiei kiba bha bad ba shisha. Lada ngam nang ban shongdor ïa kiei kiei babha bad bashisha, kan sa jia aïu? Ngan sa long arsap. Mynta ngi donkam ban kylli ïa lade, hato ngi long kiba sei ïa u kada bad masi, hynrei ngi kynthai ïa ka jingpang? Hato ngi shait sei u kada bad masi? Hato ngi long ki briew wat ïa kum kine ki jingmyntoi ban ïa ka jingmyntoi mynsiem? Phi sngewthuh ïa ka jingmut, nga trai, ba kane ka long ka jinglong arsap. To ngin nang duwai ha u Jisu ba ngin nang ïoh jngai ïa ka jingkyrkhu na u, ban long kiba bat triang ïa ka jingïeit bad ka jingshakri bashisha ïa u Trai, ban long kiba bret lut ïa ka jingleh sniew baroh, ïa ka jingtrai sniew baroh, ïa ka jinglong arsap jong ngi baroh na ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngin long kiba kheiñ kordor bad ngin long kiba kheiñ shongdor ïa ka jingpang, ïa ka jingshisha man ka por ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh u Trai Jisu Khrist. To ngin ïeng bad ngin phla ïa ka jingngeit jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lynti hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, la thiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan synshar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin shim ka namba jingduwai, ka namba 370. 370. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang bun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai, pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi ha ka bor jong pud jong u baroh kawei. A Blei Trai Kynrad, to peit, to kmie, ngi kyrpad ïa me ïa ka jingïeit jong u Khun jong me, khnang ba kaba ngi tyrwa hangne kan long ka jingai kaba me pdiang kum ka jingpynphiah na ka bynta ki pop jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me, ki bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei Hosana, Hosana junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei Hosana, Hosana junom. Da ka jingriewblei, to ngin nang duwai naduh ka dohnud na ka bynta ka sap ka phong jong ka Mynsiem Bakhuid. Ngin nang duwai, ko Trai, pyndap ïa ngi da ka jingstad jong me, ka jingshemphang jong me, ka jingtip ka jong me, ba ngin dup lah ban ken shondor ïa ka jingbha bad ka jingshisha ha ka jingim jong ngi. Duwai ruh na ka bynta baroh ki briew kiba ngi kular ba ngi dei ban duwai, ai ki nang ïoh jingai ka jingkyrkhu. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjhet halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u buh, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh. Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. To pynkhuid pynkhiah ïa ngi. To ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aiti, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai na ka bynta ba bun ki jingdonkam jong ngi, khamtam eh ka jingpynbha mynsiem jong ngi shimet shimet. Ko Pa jong ngi, uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki lyngkhlam jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, khamtam eh na ka COVID-19. Bad katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, Hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ïa ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ïnguh markylliang. Ha kmie, u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. na ka bynta ka jingïeit bun jong me, ha kaba me pynlong ïa ngi ki khun jong me. Ko Jisu, me la wan long doh long snam bad me shong sah bad ngi. Pynlong ïa ngi kiba shemphang, pynlong ïa ngi kiba sngewthuh, pynlong ïa ngi kiba stad bneng, ba ngin dup lah ban kheiñ shon dor ïa kiei kiei babha, ïa kiei kiei bashisha. Khamtam eh ïa ka jingkhuid jong ka mynsiem, jingkhuid jong ka met, jingkhuid jong ki hynmen ki para jong ngi. Ai ba ngin long kiba sei ïa ki briew na ka jingtlot, na ka jingpang, ban ïa kiei kiei baroh jong ka kynja pyrthei. Ko Jisu, pynhap halor jong ngi ïa ka jingaiei ha ka met ka phad jong ngi. Kumba me la pynkoit ïa uta u briew ba artop ïa ka met ka phad, pyllait lut ïa u na kane ka jingkhring jong ka pyrthei, bad me la ïalam ïa u sha ka jinglong jong ka bneng. Ko Jisu, ngi ruh ngi aiti ha me ïa ka jingtlot ba bun jait, ïa ka jingpang jong ka met jong ngi, ïa ka jingmlien ba sniew, ïa ka jingjaituh, ïa ka jinglong ban lorni pyrshah ïa kiwei, ïa ka jinglong ban tharai sniew, ïa ka jinglong ban khanglad, ïa ka jingaiei ban treikam ha ka jingim ka jong ngi. Te sei halor jong ngi jingaiei jong me ko Trai. Pynkhuid ïa ngi, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jesus, haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. A Blei Trai Kynrad, to ai ba kane ka sakramen jong ka jingïeit ba kynsai kan pynrem ïa ngi da ka jingïeit ba kyntang, da kaba me khring ïa ngi sha u Khun jong me, bad hikai ïa ngi ba ngin ithuh ïa u ha ki hynmen ki para jong ngi. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong u Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewbha ïa u Blei. Ngin shim ka nambar jingduwai, ka nambar 256. Ka nambar 256. Ngin ïaroh ïa u Jisu Khrist. Sha la sha.